Halo perlok, kublai cibon ipi ke bepai yoni channel jonga. Hakani ke benta ke besau, ngani kai ipi kumno bantem mi kita ke power chord jong ue hado uji. Shwa bangin poi shakmat, shwa bangin poi shaki benta kumno ban temi ki combination jong ki chord sando e hado uji. Ngidai ban tip ne ban nang shwa ya ki power chord ro. Ki badai jong major ba jong minor na do e hado g ta gane ga sngi ani ga por ngan hi kai pi ya kita gi power chord jong e hado g ma kum jo ro ba jong minor ho jong por te tong in sedang ani ga por te kum no ban bat ya u e major power chord ya u e major power chord ni bat kum ne shimre akti ga banang kong ni bat baro gini kiksai na do ksai ben nang kong ha do ksai ben riu kum bangi shai le ya u chord f dengan hikai pi di taktik jonga ki bapan sok pi ki barang sedang andai le long bala bah be bantem da kombat bukum ne ma ta kombat bukum ne amarkan kam snyo tenat ke sur jong u chord e tak sempre aktif ben kong ala pi man ne ban bu baro gini ki ksai kasempre aktiva arpat ha uksai belai tang bahag kamera ka banriu to kasempre aktipat kabasaw ha uksai basan ha kamera ka banyaw way ar lai saw san riu nyaw ma nyaw kum to kasempre aktipat kabasaw ha uksai basaw ha kamera ka banyaw kum ne ngi bat ya u chords A major ma nu de power chord jong A major re pis nyau e ban bat kum tu pis nyau junjar pis nyau la ngan IP ki idea pin bat kum ne ya kini ki second third fourth pin bat hi kum jo kum tu tang bai u first finger pat pin bat u first string bat second string kum ne balang bro a nang ta skon string hang tu string balai ni ga skon finger jong pi te gani shibri akti ga balai pat hok sai basani kum jo mane haga kamera ga banyau ka bai ni ga basau pat ha uk sai basawi ha kamera banyau ma kum ne new day A major power chord la pi pat kum ne ro jo kum ne ro jo tang ba khandiet kadang ni gejing ya per tang bam lai lai ikto banang sedang banang shamjing e ban bat ko mane banga hikai ko ne pat dai ko ne ro ko joy ubi major power chord pat ni bat kum joy tang ba ha ka kamera ka ba khandai way ar lai sao san riu nyau ha ka ben nyau ma ha ka ben nyau ne udayu power chord jong ubi major ma ki combat ini sempre akti kalong kumjo hi kaya pertang gini ki kamera ni ki position dan ni ki tablature ma tang gini be per ha kamera ka banyau ngi bat kum ni de B major yo toro phila hi ban bat kum bat manne la bi sem ban bat kum to ma lam bat kum ni ta ni yasta ta yo C major power chord pat ngi bat ha kamera ka ba pra ma ni banyawan tang si kamera ngin jam shikmat ba pra ma kani da uni da C major power chord uni da C major power chord ngin poi pat sa u D major power chord ni pat ha kamera ka ba chpel ma way ar lai sao san riu nyau pra kendai shipel ma hang shipel ngin bat ya uni udi power chord ma ya i pat ngi bat ha ka kamera ka bakhat ar ma kum joi ban bat talap na pi shamjing e ban bat kum ni namar ba kita junga kolong kum ni be dan kita gitar ba ot hang ne kita khamsuk talap pi shamjing e ban bat kum ni kum mangar ka shamjing e ma kami bahasa kasur tengin ban akom ni di major
ni rujuk ma to poi pat sau F major power chord ma yo F pat ngi bat kum ni tang dei haga first position la ne kamera ban kong la ne ka first tablature ma kum ni ngi bat kan ma gini lagi jo bai jong ki major ma kini ki sempre aktif R ban lai ba sa jo string chu pair no tang ki kamera la ne ki position ma ni ada F major power chord G pat kum jo hi kum to tang ba ha ka kamera ka ban lai ni ada G major power chord ma ada ki brief ki clip hi man ta kum no ban bat i kita ki power chord phila la bani kai ki ni ada A ni ada B ni ada C ni ada D ni ada E ni ada F ni ada kita kita ki major chord jong ki A ada G ki beri ki power chord ma teman ta ki jong power chord hi tangan hi kai pat phi jong ki A minor kumulong ki to ki ba hi kai phi ki banta ka ba R ti A minor o G minor ba bat ngi kum ne simple chords ma dei man ta power chord ngan hi kai phi kum no ban bat namar ki suk ba ngan le ba ha ka ni ka jo ka banta ba phin sel tho ma ta ni deu A am ngi bat man ne ta A minor pat kum ne ngi bat tang ba ye ka ni ka kam sempre akti ka ba R pat ngin bat so ngin su E sa kum to ma ngin bat betang lai tali sempre akti ka nang kong ba lai ba sa ta ni nang kong ba lai ba sa ma kini ki sai ka sempre akti ka nang kong ha ni ku sai ha ni kamera ba san kini ka ba lai pat ha ku sai ba san hi ha ka kamera ba nyeu ba sao pat ha ku sai ba sao ha ka kamera ba nyeu ma kum ni bat ya ka ni ka ba ang nam bat ngin su E no tao đây A minor power chord ma tao B minor power chord ro kum jo hingi bat kum ne tang lai tali sempre akti tang ba kamera pat kum ne hingi la ya U B major ma B minor ne tao kum to am tao la biang shem jing e ban bat kum to nan ai biang i phi ki idea kum no ban bat ka ba kham suk e phi ba phin sel tho ma tao A minor pat khandet ka jon jing pher ha ka sempre akti ka ban kong ta man ne nga ong phi ba ya ki A major power chord phila ban bat ka we ka sempre akti ka ban kong tang yo first string minus string am kat bahagi minor pat kan ma bai te hagi A minor power chord pat ni ha ban bat na do sai ba lai ba R ban kong ma kum ni de ban ban de tang R tali ki sai Andai ban bat lai tali ki sai te kini pat ki long kum jo hi u sa u ka sempre akti ka ba lai pat ha u sai ba san hi ha kamera ba nyeu uni u kini sempre akti ba sao pat ha u sai ba sao hi ka kamera ba nyeu ma tang ba ki pher ba tang ni ka sempre akti ba kong kum ni pat ngabat bro lai tali ki ni ma ki string ta kum ni Lani kum ni kan jo ka sound tang hi pher kan ket ka don ka jing du na bam don ni am o 6 string ni la do no o 6 string ta bam lai lai ka long ka jo hi ta phit tem kum ni ro ma na pila nan kum ni sepersyang ba dan bat kum ni ngaru di ha po bang nang sedang am nga pa ban bat ngi por chord ka sim por nga hado kata lagi tayau di bana ban bat di power chord namar ba ki ban bat ma tam lai lai ngala IP idea pin tham suk pin shem pin am shem chike ko mga shem man shwa ma tanga IP kum ni bat na kum ni to A u B to A minor to u B minor kum jo C minor kum jo hi D minor kum jo hi tau E minor ro ni batang R terlima tang kene ba R bat ka balai sempre akti tau ba R sempre akti ni bat hone o string ba san kamera ba R sempre akti ka balai pat o string ba sao kamera ba no kum ni udah E minor ma nang tao F minor pat kum jo hi kini lai tali ngi bat kum ni hi nang kong baro hi ki string ba R bat
ko ba ni nam ba de ko lai ba basa ma ne kum jo hi hagi sai pesan ba basa kini sebe akti ma to ni do F minor chord chord ma to G minor chord chord ro kum jo hi tambah phe ta kamera ka ba lai ma to mai play channel to man ju tembe na do e haga kamera ka pesan dan ni kum ni to ubi pat kamera banyau dan ni kum ni usi pat kamera ka pra dan ni kum ni ban to di pat kamera ka bashpeu dan ni kum ni to ui pat kamera ka baar kum ni minor to F minor pat kamera ko dan ni kalau bajoi hadu F ro kum joi kamera balai G kamera balai G major chord chord kamera ka G minor chord chord kamera balai ma ta kito gidai ki chord chord jong E hadu G major nang ta E minor hadu G minor nang is kan bila snyo tho da kamlong shine ne kamlong clear te sa comments nak ai ko play pi bala comments ki bala ong yang bangan ai kita gi jing kai ki bede combine notes tingin pen ngin ngani kai shwai pi ki to ki khot ba ro ki bede ban nang knang ba pin suk andang ala hi kai combine chords ni ki jing ruai ma namar ba ha ki jing ruai ngan hi kai pi ro pinang bantem do G ne pikwa bantem do E ne pikwa bantem do D ne pinang lut te tang ba de banang shwai kini ki chords pin sanang pat pin kan sa pensuk ipi ba pin tem ya kino jing ruai ma te ngai scam ba pi la sno thu ko le chi bon e ga por ko do jong pi te le de pinang dei ki ban nang kong ne ki sim nang kong bi pa video janga so ba like share và subscribe sa comments ro la pi don kuno ka ba ki jing sian ga leng jong pi te ngai ko play pi shi bon ne ani ka por ko play shi bon